Batisi TV. Kabul, ka machine ka balas nakarpang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat maduna bam umpnya. Kasunjuk klik no senchal no Mausun Ram CNRD Block East Khasi Hills District hakar pulai trik urusau arajar pausan klapin sngau hausembut mentirang ba ka jela ba preston dan song bakmi ekatunan PWD road halo gajing sne shba palat ka surok ka penyeso no do weiloi Mausun Ram shudu balat kat hadu baklabu jingma yaklet kawan jing ipat ba nonglek nangwan Uchairman Jongga Sinjuk wahyam dorap sang hakijing karam bekilat patai khubor ulegat ho bau sembut medirang bau la pentip be ka surok no do weiloi hadu ka shnong plang wan broy on shna kum ke intermediate road ya ka ba on sabai pisa da ka World Bank ba nadu ka shnong plang wan broy hadu ka shnong umpung ka tanah PWD road kalanang penkre e ka jingmang pisa Adin ke jingwan ikan do bat I ngila so tanat sibun namar pale ya ka jinga ya ka response ka jong I kan to hakabidi bat kanika ngikwa bane thu phi bahagi ni gisngi kilami ki kubor hakabidi bakadi ka jingsniu palat jong kanika surok mo kaji ka surok ka jongi nadu nang ni na po weiloi Mausun Ram shado sha balat batlat imsa ti ka jingsniu jong kanika surok kam deishu ka ba tang malu mala hala ban oban kran rengila su thu ba ka surok kalaban wan ra shibun ki jing mensa mo Sudan bak ba mentau snem kajing hap kajong uslap ro kalong ka bakham duna imat ublei ruso sn te barla do penjur so uslap mentau snem te kamot ngimtip shu ka ei ka banja te barokhai kile kali balai ka Mausun Ram ta ka hiar ha kajing yo slap tingi ro isu thu bakadon ngadon kajing pi ngala da ublei penjur slap so mentau snem te kamot mdon surok shu re habi ya na sun te imat ka aipor yangi Kaipor ya ke pildi ya ke sarkar bahkan yo ban repair. Ladam repair no kloy te kamot, ladam shna no kloy te kamot ndon surok shu. Ndon por shu ngitip la system kala ban juro slam mo. Te ka jinglong juga condition juga ni ke surok kelas new sha palat puot mo. Ti to nadu weiloi kat kom ke jing kran jongi ba di sir Preston Tan Song. Bro. Nadu weiloi hado Mausun Ram hado plongun broi ki la pen kre da kanika intermediate road mo. Intermediate road. But yakani on tray daka bay pisa naka World Bank. But nakaliang jong ngilay siyong meeting la sausian. Apning ka World Bank kapildi but kini kisnong ki bagani kasrok kanya lembah. Kanya lembah. But kani kadang proses menta but nginget bala kumnok no lada biang lut na dong lasim snem layo man sedang yakani kakam kat kum kecing ekran kejongi. Ti hakabedai patna do plangon broy shado shati shabalat. Hadu umpung kabadon katu ke jingking o jongka wa umngi ya katu nakaliang jong I minister deputy chief minister badan buram ilai thu ba ya katu ru menta kila dang ban penkre bat kan poi kumba hakata ke estimate kumba arspa saupo arspa prapo growth ti ila shie thu iki katu katni ki jing ya ke ba kita ki proses ongno ki ban dak ham katuk aniki lenti moh ban poi sekata tila syukur pat yangi bangin sulong kiba yesha khandian bat ba nakaliang jongga sarkar kalale shitom kumno banda penurlong ya kata ka surak sanabdu plongon broi shado shathi chapo balat nah din bangila pen sngau ye ya ka jinglong jingman jongga surak nakaliang jong iro ilila sngau thu bat yong ila WE bala de pha ki engineer umta te shushu ka bedai bakani ka surak nila ya keren ru hakabidi bat katu ka jingking mo ka jing penya khlat ya kanika East Khasi Hills jongi bat ka Southwest bat ka West Khasi Hills kadi katu ka wa umgi ka bakadon katu ka jingking umpong ka karta jong katu ka jingking umpong kal adi ka balas lem palat bat ka lifespan jong karu ngathai kala kut bat kat kum ka jinge thu jong ki expert ki engineer katu ka surak kamlong shu ka basingan ka bandang la ban sha ya ka jingkit ka bakhia heavy load tenrei ngilayo I bahagi ni gisngi bede kajing ya jong kini ki truck bat ki kali load kalong ka bajur ba tengila pan sngau si minister ka bedei bat kataru
ba le se lada kadang beteng kani ka jingya jong kini kitrok kan bu jingma shibun yau pat ba ubadan kam ya kati ka jingking mdan option da ka weisho lada katu ka jingking kan dukut kamot mdan lat mdan linti sho stang ban suyat na soin te kata ka di ka jing ka bakra bat ngilapan sngau ya i bala kumno kat ba kata ka jing pen kre ban sna ya ka surok lani ka jing pen kre ban sna ya ka jingking la kumno don kam ban strict ban nang tu na ka jingking mbit shu ban ya kitrok lot ki bapalat put mo namar ki ngisu thu ban nakaleng ki engineer ki expert ki badi page na kapta ka safety jong ka tu ka jingking ru ki la ya thu shai ba kam dei shu ka basingai mo kanum la shu ban kit ya ka tu ka heavy load te kata ka di ki jingkular ka jong i ba na iru in sa shimkhia ha ka be dei ba kata mo tengah sengau ban ong betang kata ba ki ai ka jing ya kendu jong i ba di deputy chief minister matakasi kalong ka ba seiso bat ngiron ka jinget ba kasokar kan sale no kham kulo hi mo ngiru ha ka karta jongi ka tangila ya kani ka surok balat mo mau sunram mau phlang mau sunram hadu balat e ka standard jong ka surok kalalo gum tu ki por rendai ha ki por rendai ti ka kami tang ka we ka bos men step kan le shulong na shulong kan hiar tang ka we be ki kani hanrai ban yan ujor bat menta kalalo sa bapalat put hanrai ka standard jong ka surok kalong kumju bete mensua haduk mentah deki pau telikis nem tingi i ba la shu repair ka jot hang tai la serdap jot hang ni sa shu serdap kumta pi ka por kam sha shu ban au ban shu serdap ku serdap gitu ke patulun kan pe na way serdap da way kala don kam be de ka patulun thmai da ka patulun jeans ka ba kham sha kan ba don kam shu ban au ban serdap te la long ija buram mi kan dang serdap nang ni dang ya oh la pe la kedeu ki brio la pe sna way tiga ileran ti mentan dengan ngidon gajing nget ke bas kem belong ba kan don kami ban lek kerki ro ate mo ka perthai kala ya be spang garoi ka par ka development ka bobon ai ki pai ba ru ki yo matlem ke kita ki jing mentoi mo ka de kita overall development kwa pin riu spa ya kak tien la jong pin dan kam ya ka bakan kiu kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa buon kia kren halor ka environment ka saudong sauput saukun ya ka badai ban penne pensa ya ka jingjangam ha ka kentien khasi niyo ya ka mariang na ka mariang niyo sa ka meirilung meirisan meirilang meiramo tien la jong tudayakan mau kendit ho lapen mi da kapate CTV na kabenta ka jingmentoi upat ba